Ki arngut ki khana kan thei na ka shnong wa se kilangam jelop ha ka we kawa akabalatip kum ka thwei bremirit wa rilang kabadana South West Khasils District kabajangai kumbah new kilometer tam na mokerwat ha ka talong kubor na ki pulit Laitu ba kani ka jingja klaja ka jamis ngi ublei ka arphoi tarik yong arjara phosau ha ka por kumba arbajen arshtiang ka baki arngur ki khana kan thei kidang jingi ha ka te ka thwei bremirit hawa rilang Laitu ba kite ki arngur ki khana kan thei ki balangam jelop latip kum ka shabak menlang wanyang kandrus nem karta bat ka aisha ban kemen thongni khasos nem karta habato ki dakte hi ka jaka long bahalor ka jingyap jungki omdon ka jingsubas niu ya noi noru banakalyang kay bahayeng kilakarpat ban pelaj no eka pusmertem ha ka baka kong YR Molong Additional Deputy Commissioner juga South West Khasils District kala menjur badhadin kane ya ka met basa jung tiki arngut laitino syaki bahayeng hasem